Kanan secondary school football knockout tournament Pdengshakap ajar pulai kan penikunya ka final football haka Citruk April ajar pulai Hapdeng ka Tariang football club bat ka Umsalait sport club kapor kan long kumba CBJPM Janmit jaka Pdengshakap playground hapsnong Pdengshakap kumta kinu ki perlok nadu ki longkami ki longpa ki konsamla shnong berkentei ki badan jengmut ki balong ki riuit football bar ki bas ngotanat man pek ya ke football singa bahaya lek hakane ka singi kena mapinyo namar kindon ki player ki ba tubit bar ki ba kensai jong ka rikasi ba jantia jongi ya pi babe namar kini ki player kilong ki player ki bala yale ting hapo jella jongi bar ki ba yele lu shabar ka jella jongi kandan ru ka bumper hausi palapun kre da ka 9 secondary school football Pdengshakap snong Pdengshakap ka prize kalong silak tingka kabai tiket sanspa si tiket bar kapor menmit kandon ru kejingruai bagita kandon ru kinorwai ba paunam jong ka rikasi jongi baki kerting jong kini kinorwai kilong Mr. Pilin Kangmolo, Mr. Ivanson Kangmolo, Mr. Elanson Shooting, Mr. Ferdinand Masenting, Mr. Special Masenting, Miss Lasmida Kangmolo, Miss Jingiakhun Kangmolo. Bat kabai tiket free amdan kam ban siu bai tiket nak benta ban page ya kini kinorwai. Dikum ki parado prasnam kum kejing ai mensim bat kejing krishan ya kane ka football pala penyait da ka 9 secondary school football Pdengshakap ane ka snong Pdengshakap singobha lek lem kenang ba kalong kejing penkiu nak benta ki parado prasnam bat benta ka school jong ka snong Pdengshakap.